play pi baro sa sisian par ha kani jan met na durasi kan Sahlang ngiyok banyak kendu biang bat pi ki parlok ki jungi ki bujupet minot ya kani ka program health essentials hoi kani ka program ka ba ajung mentoshi ka dai yangi na mal ba kani ka program ka bangi walam shapi ki jing tip ki ba per ha ka ba dai bat ka koi ka khya mentang sengi ngiyok ban ha kani ka Mary Rice Center kabadai ka jaka aji hikai na ka benta ki khna ki bedon kam ya ke jing ya rap bat ke jing hikai ka bakerpang na ka benta jongki bat menta ka sengi kani ka program ka long halor ka jing rakhi ya ka Autism Awareness Month kata ka ba deha ka 8 tarik April kani ka sengi ka ba ki rakhi kerpang na ka benta kani ka Autism Awareness Day te ngidorong kat bat ngi armut ki resource person ki batrai ha kani ka center ka Mary Rice Center kata ikong Josephine Lingdo ibadai i special educator bat i karsa romnong ibadai i physiotherapist ti le si bon ngi ngimpat da yo sngo bahala ni ngimpat da tip baha shapang kani ka autism bat ngimdon hiru ha ka kantin khasi ban batai ka jingpang lani ka jing mo ka jinglong ka bakumno kani ka bakta yaki khulung khna te mentang ngidon ngisong don bok bangidon rengkat bat kini arngut giban pensha yangi katto kat ni shapang ka ai kani ka autism ki ai ki jing ki bang ngidon kamban tip khnang bangin la ban song tho shapang kani ka condition lani kani ka jinglong bat bangin la ro ban long kinong don benta lam haban ya ram yaki khna kibe kandu ya kani ka jing tingi priang sobhai phi mo kong karasa rumnong bat ikom juru ikong Josephine Lingdo te kong karasa ngan pha sha phi khindiat wako mangala alam khamat kani ka autism ngla shu asngo hnrei ki bo bon hi kim tip ka e ka ta phin shai ngi khindiat kum bangin ya lam khamat ya kani ka autism mo kum philong ngim dan kentin hi da kawe tamba kani ka autism ka de ka jing pher ha ka rukom long ki wires ha ka brain ka de ka neurodevelopmental condition ka disorder mo ka bang de na ka brain ka ba de na ka jabien hi te ha kani ka autism ka de ba ngi de ban smu thu ba kam de ka jingpang mo ka de ka condition ka de ka ba don hi ha ka jabien ha ba ki wires ha ki jabien ki long different kimya wire kimya bet ba kum ban chu no mo te kani ka autism ka de kalongkum ka dangi pe kalongkum ka umbrella kum rainbow mo ki pair long ki klung ki khenat ki don autism tamba ki pair nei way ha kani ka autism condition ki khenat ki don ki kom ha ki bamla ban kren language language communication ka kim like ban kren ang ta ki don ha ki mo kamut ba kim don ka jinge de parlok kim sung thu kim nang kum lu bani de parlok ki sultanat ban shong marai dangi pe baharu kin don ki khlung ki bam sultanat ban phin kta ye ki nyong ki sensory issues kim sultanat ba phin pen ta cream la ne pen khap tersen khap shnyu ki ta nyong ki sensory issues te kini ki kadai shapang autism te kong Josephine ke ki dak kishin pat mo ke bakum ki kme ki pa ki don kam ban sung tho khnang bakin itho ya kani ka jinglong mo chong ki khna shapang kani ka autism te ha ka jingkali ka ba pikali kumnu ki kme ki pa kin itho ya la ki jong ki khon mo ba ki don ne em kata ka condition dani ka jinglong jong kata ka autism te ha ka baning kong bon sin hi ngi lap ha ba ki wan shi ki center jingi ina ka li ki kme ki pa ba ha ka por ba kha ha ka por ba pun ki long kum no I kme le kham tam mo I long kum no te bon na ki ong bet ba I biang long kim don complete kim don kanu ka jing wet ka jing kanu ka jing shitom mo ha ka por ba ki dang puni ti khon te por ba kharu ka biang lut na dong sha dong ki don kata ka por ba kini ki khulung le da ki dala kha hom tu ki shi don em ka tu ka jingyam te na ka tu ka jingyam long ki so thu te la da imyam I khulung min so thu bi la don jing pang dai ne te kat ba kini ki khna ba don ya ka ni ka autism pe de bon se ni yo so ni ki pa ba ki piang lut na dong sha dong te onda ki la ya ki banai
mo da ki laya ki banai ka baning kong ka babun sin hi na ki kemi hi mo na mar ki ka kemi ka de ka ba kham jan i tu I khon dai ti ka kemi te ka ka ba ngi she ong hi ki kemi mo la da phi yo khon ba pet ken ha ka por ba phi ai bun ni khon itu I khon I pet ni ya phi na mar ka turu ka de ka we ka benta ka ba kong san ba ka ba ki kemi le kham tam ki kum long ngan ong nu kim da pikir tante long ki la ai ti means la da I khon I la ka jet kum tu I la di ya ka tu ka dot jong ka kemi ti long kim da khuslai than hadu kata henry ke ka ba ki bon ki kemi ki klet ban pet balada I she pet nem itu I khon ba de ya phi ti kata ka de ka wan ka de ka we ka benta ka dak ka ba ye she lap mo balada kini ki khulung hi ba ki la don autism kata ka de ka we ka benta ka ba ki kemi ki la ban so tho ti onda ki la asdang ban ya ki por kum tu ki banai ti ki tu ki kini ki bangi shi ong mo ki don la ki jong ki benta de ki la dap lai banai ki la asdang ban bat rendang de ki la dap riu banai ki la asdang ban kelap pelum de la dap khandai banai ki la asdang sakashong ti ki tu pe de ki don ni ki ya ni kat kum ka rukom jong ki tu ki banai ti la da ki tu ru ki la asdan ka jing slam mo te bon sen ru ki paru ki shong na mar bon hi nangi khasiling ni shi ong be le ta da ki slam ru kin sa kham hadia ru kin sa la ban le tamba menta pa de kala kham pher de kan ka rukom ti lada pilayo I ba kim ha por lai banai kim pat sedang ban bat rendang mut pila de ban sedang ban khuslai beli I khon jong ka taru impat bat rendang tin da layan hen riu banai ru pat la bat rendang la ni pat la kala kitu ki de ki ba ki kemi ki pa hi ning kong du ki la de ban so thu ti mut kala don ka jing pher hi khon jong ki ti ka ba a pe de ka long ba bun ni ki khlung ru nei ki biang lut ki tu ki por ki ba dang dap de ki banai ki biang lut ki nganong kum nu ki ka ya kat kum ka por hi ken tang ban da ki la dap shi snem ha ka tu ka por ken ka sa sedang ban pin se yo I bhai ki tu ki jeng ki benta ki ba ki kimi ki pa ki dei bha ban khuslai na mar bele ki don le le ki ni ki khulung ha ka por bala dap shi snem ki la sedang keren la sedang ban pa ban khot mama papa kum ta ki tu ki shi kan tien ti ki don ki khulung ru ki bala keren tambah da ki la dap snem pa ne ki ja no ru kum ki tu ru ki kimi ki ni ki de ki dak ki shen ka bang ha kan ni ka por ka bang akan mau ka bang la ban batai ye ki kimi ki pa ba ki ni ki de ki ba ki de ban nganong nu pet benya kan ba ki nup so thu ba don ni ka jing pher ha I khon jonga ti nang tu pe de ki sa sedang ban let wat jing ya let ya kan du ki doctor dan ki doctor maybe ki doctor ru ki la ban batai ru ken la da ka don ni ka no ka jing duna ne ka jing pher ne komta to ko beli shibun kong Josephine te kong karisa kani ka bayar dai pat hatu ka don kani ka jing so thu bakla lani kani ka jing get bed ladi I ki khlung ki badoni ki dak kishen jo ka autism mo bon hi ki shit ong ba ka autism ka de ba kim nang karukom pen san ki kimi ki pa kata kam de ka autism kam de ba it's a bad parenting mo ngi ong it's kam de kata kam de ba kim nang ki kimi ki pa ba pen san ki khon kata kam de ti ban bo jung nang ta ka we ru ka de ba ka autism kam de ga jing pang kum bangala ong shakmat ka autism kam de ga jing pang ka de ka condition te pe kum ngi hang ni I exercise mo ka exercise kanum la ban pen dunaya kata ka condition haki henry kan shu yarap te kidi ban sung kim di ban sung thu bakla ba ka autism kalaban kyo kalaban pen kot ban la ban di dawai mo te nang ta ka autism kam de ru ka mental illness kim de ban ong ba mo man shaki ong ba like da don kan se ki ju pendon kam tak tien pang bi de ban ong kam de jing pang bi mo nama kadi pukumang la ong hi shakma ba kadi ka jing duna ha ka rukam waya ki jabi mo tinang ta pare ru ki di ban sungo thu ba ka autism kam di tang ha ki shenrang kala ban don dong ba majority pade kham bun sien ki shenrang ki kham yo ban ya ki kan thai mo ti umde bangin ong ba ki kan thai kinum yo kumbala batay imes Josephine ba kitu ki science mo ngidi ban pet bahawad la ki kan thai ru lada kim yo ru ngidi ban pet bah kita kana ba kanum pen slam ka jing ai jing yarap
Yeki mo. Tinang taru nang ta ki don ki bangai dru ba kadai ka vaksin. Mo kata ki bun mentar ki boong mo let's say hadir ma ai ka vaksin kinu ki vaksin kalaban kata ti kani ru kamde kamde ka jing shisha ken te nang taru te kini ki kelung lan ki kena ki badan autism bun ki ni perkat kin long genius kin long ki banang basta bah mo kum pitep u Einstein lan ni tamo ama bun ki kena ki bam la ban nong kumta te kita ki phi de ban bu ha ki jimut jong phi ba ki de ba long ki bam deken mo ba baro ki kena ki bari Padon kan ni ka jing condition autism kim de ki ban nang hadu kata ta kim de ban ki basta hadu ta la ni ki ban de duna hadu kata mo te kita ki de ki nang ta nang ta pede pe tang ba ki don kata ka condition ka autism kinum don show ki jing sngo haki mo ni superkat ba tang ba ki don autism te ngin chupe ki tang ya ka condition ko jong ki intlet no ya ka jing long ya kini jing sngo lan ka emotion ko jong ki don ba ya ka mo namar ki kimla ban kren kimla ban express kimla ban pau mo kimla ban kren te ngi ignore no ya ka tang perkat ba o mo tang ba ki don kan ni ka autism ngin ignore no ya kita ki jing you can let's say kila ban don ba ong tu ba stom tu ilak mak sangat pendik kong Josephine pi ong kum let's say la long kum takin nai pendik itu ka ba bun sin nei ka long kum ni kalong da khong pong ya ka ka ba pi ong namar ba le ki yo ba ki la long phe ti haka jaka ba kin hikai ki dang pen le ro shu ti ki dang pen le ro shu haka jaka ban pen bha kan dang kham pen sniu shu kan namar ki ru ki so tho bha ya kata ki so tho ka jing so tho ka jong ki ka banga ngam la te ban batai da ki ken tien namar ba pinda pet ye ki pinang ki ni kim so tho ka taru ka de ka jing bakla ki so tho lut ke ka bangi ni ki ba he ni le ru dei ki pen tamba pi ong ba ini don autism ngum so tho kam dei kumta kataru ka de ka jing bakla ba bun ne ki kimi ki paru ki shong namar ba kumta mu hayeng hasam teng long dal adon hayeng be la long be kumtu ki klat pe de ba don khulung ti namar ba la dai ki don khulung li ki pet bha ki ba ki le ki ba he ki sedang ban pen bot ti kan niru ka de ke ka bangi ki kimi ki pa ki hapan pikir ba ke namar ki so thu ba ki kena ba don autism ru ke de ba kim so thu ka de Mdai ban ino ki mo nang kam ban ai ka what you can thinking ban ong ba ki de balong kum ni kum tai si insuya ma ya dep satu kan mdai ban long kum ta kan tiki ki sinjam kong Josephine nga baki kimi ki pa kilin de ban shim krang bala ban ai ka jingarap ka ba biang por ba ka ba de biang nang ta kan ki bakum ki na kan ka baning kong ka bangala ban ong de ka wei ba kini ki kimi ki pa ki de ban wa jingarap Nada kim tip mo balada don kum ki school ne ki center ne ki therapist ki banyarap ki kun ki jom ki de ben ki doktor ma ki doktor ki la tip te be ki don kum ki ni ki jaka mo ki balaban ai jing arab jom ki ka ba a pe de ka long ba kim de ban le ran bo ne ki kimi ki paro kum tu ki so thu ba ki kun jom ki las dang per ti ki si ong ma ya tap satu ni pensiong la ka pensiong hayi ki klat pe de ba la da ki pensiong hayi ka jing hi kai ka ba itu I kun jeng ki ide ban yo ru la long du no ti kala du no kim namar pe kum hang ni ha po meri rais ka jongi ru de ni yo ki cases ki ba ki lawan da ki la da khat san snem don she mo bele pi klam wan baro shi kata namar ka jing ong ka jong ki ka long ba ni dang abba tharai ni dang tharai bakin sala kan bakin kren ne kin sala ban tho la ni ki sala ban le kai lang ki per khat be ya kata te ba namar ba kumangala ong men ne ki shi apte itu por ba mli ne do mla man ta sala hadien tambanda hala ya ka por ba de ke iki la so thu ba kan ne te mlong sho tikin da lawan changi pe de ngi ru kala long dear por ke ngi ba ngi ru bangin ai kat kum ka jing hi kai ka ba de ban ai tingi la shu ni ka jing hi kai pe de kala shu long no kat kum ka snem ka jong ki namar bara bor hi ki kena ki bawan ha meri rais ni pet ye ki ka snem ka jong ki bat kum kata ka snem ka ba ki don kum tangi hikai balada pe menta ha po hang ni ha po school jingi ru ni la don ki kena ki bala
kat way kat arsnem shadrong mo ya ki tu le mut ni ken be ya ki kum ki kena te im ken chukum kita ki kelung namar hayeng hasam ru ki di banle kum tahi lada phi ken ya ki kum ka tahi karta ka jongki kiru ka tu ka jingmut ka jing perkhan wala da phi om bakim so tu andre ka jingmut ka jing perkhat ka rukom le ka jongki ka ru ka pher lo na dong shadong am sakawei ru ba ka ka bangi hang ni ha po meri rai so ni pet yam ni pet be di tu ikena ba idei ikena ni pet ya ka jing duna ne ka jing long ne ka jong i ki wan hang ni pet ya ki kum ki kena hi ka tu ka jing la ni ka jing don kata ka autism ka jong ki ka tu le ka wan hadian ni pet sha ka ka ba ki la ban le ti bhak halor kata ni sas dang ban ai ki jing hi kai ki jong i ke ko ta hi ke tang ban shu ban mo kim dei than ban sngap ru long mentai kila tep pa long kila yu I ka jing don jing pher hai khon mo ti kim dei ban up kumlon kim dei ban up nang ta kim dei ru ban compare ban sngap long I ki we I sha pe uni jonga khon na ni kum ta ken u sakra hadien ti yi ni ru le si kum ta ti pidi ban wan kloi khnang ba ka intervention ka por ka bangi la ban ai jinyara kan biang kat kum ka yu jok ka snem kerta jongki nang ta ka daw pidon ka program ong early intervention mo tumut ka jing biang ha ka por ka ba kloi tam hapo early intervention le inamal ide pet imes karasa hang tu li ishemi ki kena ki badang shuka hadu san slam ti menta philaban mudur ba kumno ki khilung badang shuka ru mo henry ki la don la ki jong ki program mo mes kari ha early intervention ho ti khendian mo ha early intervention long ngidon ki khna below 5 years hin san hapot san snam ti hang ni ru long ki don ki ba wan hi dala de long ki la asung thu ba o ko janga don kam jinara ti ki wan te hang tu ti ngi ai ngi pet kat kum ka jing don kam jong ki ha ka ba ye dei bat kan ni ka jing he jing san mo jong ki ni ki khna maki don la ka jong ka kerdan mo jing he jing san do dang rit man kendria na ka we ka kerdan cha ka we ka kerdan ti ha ka no ka rukam ha ki ni ki khna ki badon ya ka ni ka autism ha to kalong kumju ne kalong ka rukam ta ka transition kan long si kumangala mo autism the full ka contain ka ba pura jong ka dei autism spectrum disorder mo ti ha ka ni ka condition ha ka ni ka autism ki klung lada ki don ka ju ka condition ki pair iwe ni iwe ki don ki ba kam la ban le kinu ki kam ki la ban num la ban kren ki la ban num la ban kren nang ba ki la pade ban le ki we ki kam ki don pade ki duna pade banya dia long parlok tinang ta ki don autism ki light ban kim light ban kren tang ba ki don ka social skills kata ka ba ki de parlok kum kita ken ti ka pair kalong long sumpeliang kan kidon bela long high ba start nata kidon belong hampedeng ba kilong giba kam duna kan dia badon kam support shu kan long kibam la ban le hi ya kanu no kam kidon kam jing ya rabet kum kita ti ka kata ga de ka jing san jun ki kan mo ti kini ki kena mo na ka jinglong kena sa ka jinglong samla tu kumnu ngi pen kre ya kata ka de ka bangi ru ngi danya ni daya ni pen long jat nai bhati na mar ba hakapor ka tu ka jinglong na ka jinglong kena sa ka jinglong samla ka don bon ki mo ki jingkela an pi be kini ki kena ru ki dombha ka tu kapor te ha ka tu kapor ngi I ba ki bon bha ki behaviors jong ki kena mo kan ni ka behavior ka mut ka jinglong pair ka jong ki tingi bat ki kemi ki pangi daya trei bha bat ni daya batai bha ki kemi ki paru ba kumnu ki dei ban keren kumnu ki dei ban penle hayeng kumnu ki dei ban ai kam ru hayeng khnang ba kanum don kata ka jing te na ki la cross ya ka tu ka adolescent ha ka tu ka jinglong na ka jinglong khna ka jinglong samla ti sakaweru ba ki kemi ki paru kim dei kin ban shu man penle lut na ka benta jong ki dei ban ai kata ka lat ba ki dei ban le hi na marbon sien hi ngio I ba ki kemi ki pa hi ki isen palat te ki isen palat adu ba
ki kwa be ban pen le lut na dong sadong tikim ai la di kitu ki khon jong ki ru bikin nang bakin le ya ka kam ka jam hadu ban pen phong jan pen phong juti pen phong mu jaru kam ju don kata ban ong bakin ong ke phong juti ke phong mu ja kam ju don tikin pen le lut tikin dal apoy hani school pede ni sa ong ken ba pet ke kini kidi ki eki bapin hap sedang shwa de nala sedang shwa na kini tikatu ka jingya lenti ka jong ki ru ne kala kham so dan ki la poi se ki tu ki we ki benta le jong ka jingim mo mot kala kham ya rap shi bon sha e ki ni ki me ki pa hakalyang jong ki ni ki kin thai pe de namar ki kin thai le ki kham long ban hi kai ki so ki shan rang namar ka jing long jong ki shan rang ka kham phe ndre ki kin thai pe de ki yo ase ki ta ki menstruation ka jing poi ka jong ki ka tu le ru ani ka de ka ka bangi na school ru de ni daya pe benia bhate namar ba pisong thu em hakani ka parthai ka bamenta komnu ni kwa be ki kimi ki paru kin pen hikai ki khon ken thei ga jong ki ba kin de ban tip ya kata ka jinglong privacy ke ba khnang tina ka tu ka jing hikai ka jong ki kimi ki pa ba kum juru ni na school ni da batai bha ni da ban bha lor ka ni ka topic le ya ki kimi ki pa ba ka ning kong e ki de ban pen hikai kata ka jinglong buri means in the sense privacy ba kumno mo ba kimde ban shu minta ban kelyang jal kimde ban shu le hak mat jong barok khat nang to ki sedang ki barok khat tikini ki PE ki de ki barat ndre ki long ki ai ka nganong ka result pada ka ba bajur bha kan te ka ba day bat kan ni nam ta ki ki papat tu lan em ban ai pat ka training na kam tak mi la se kinum la mo mi pa barok kinum la ban kumnu ban hikai kumnu ban training ki lan em ban ai training pat mi pa pe mo ngi shidan ki workshops na ban ta ki pa ti hang tu ngi shit khot ki parents jong ki ni ki khena bakin wan shakhamat ken bakin dup tip ni ai ke e ka bangi le bat ki khun ki jong ki ha school ti kum manga ha early intervention ningkong namar khnang ba pe ndongan ukulung but ngau namar I'm a different person tamo ngamdik me te kin long tieng te kan ningkong shwa ngi ha ban bon shwa bu khun bu khna den hadien ka tu dengi la itu ba ula khamju bat ni ai ki exercise ni ai ki strategies then nang tu hang turu kum ka awareness ye ki parents mo ni khot ki wan ki pet ni ai ki exercise kum no bakin laban continue ban le hayeng ken banai beteng kana ba kanung doko ken kata ka jing hikai ka jongi mangi prat lenti yaki kimi ki pa khnang ba kan sup yaki bakin kum no bakin nang ban tre ba phun da law le shayem mo namar apu saw kanta te buan hayeng bat ngi tang khandet kanta te ka e ka bangi ngi le ngi pen e heki kimi ki pa ki ru ki de ban le hayeng ti kumta ti ki awareness program ni shidon ki workshop shini shatai ni shid ai ki parents kin makin wan ka bangi le pede ha school em ki ni ki kimi ki pa jong ki ki kimna ka we ka de ka bangi shek ni khot ya ka ka parents involvement program ti namar pe hapo ki classroom ki jangi ni da laka rukom laka jong ka rukom hikai ti kini ki kimi ki pa long ki ko active te kom no bangi hikai ki kon jangi ti ki wan shong ha ki classroom ti ki wan shong ha classroom ki pet kom no ki no hikai ki ai ka ta ka jing hikai ki kon jangi kom no ki kren kom no ki keli ki taru ka badon kam ba mo kata ti nalor ka taru ngi shaitan se kini ki group session but ki individual session hang tu ngi khot be ki kimi ne ki pa ka ki bawan ken ki kinu ki be tre ha yeng but itu iklung ita ide ban wan hang ne school ti lo ha wan pet ken ti nang tu pede long kini ki kimiru ki paru ki la ban wan keli ki jing keli kum no ban le ti nakani ka jingle ka jungi bangi khot barabor ye kini ki kimi ki paru ngatharai makiru ki yo hi ya kata ka jing hikai te kum no bakin hikai pede ka lai ki khon jok ki haia kadai ting ko man kali khindet mo Josephine Japang ka ba day bat kan ka theme pat mo ka ba ka ong ka autism and humanity highlighting the thought of every life has a value la ni kata ka autism bat ka long brio man brio da ka ba yai ban ya ka ni ka ba ong ka wei pa ka wei ka jing im ka don ka jing kordor te pin shai khindet chapang ka ni ka theme ka e ka jing kit jing mut jong ka
ti kani ka thi menta usnem lele ka dalong ka ba shong khia shong dor ba do kata namar every life has a value tingi ken kordor ba ya ka jingim jong ki brio mo ti kumjuru wat lada ki don autism ru henry ki de ki men sim brio ti kum ki long ki men sim brio kum tai ken ni ru ngi de ban kenya ki ban hikaya ki ban kranya ki ngimde ban long than ba oi kun jonga ilong autism ngam ha ban long nga ban ya dang ha ban le lut nga ha ban ka tu pede jaka bakan wan ra jing bha ka yeng ka sama ka jing bha ti kena kanang pen julor ti ko sakawe ru ba ki kimi ki pa kim de ban shu omba kin pen le lut na dong shadong ki de ban ai ka lat ti ka ni ka jing ai lat ya la jong ki khon la jong ru ka de ka benta ka ba pi kordor kenya ka tu ka jing long jong ikun jong pi pim de ban le rai mo te kalap tang nakatu ka jing ai lut ki namalada pidon sa iwe pat ne ar ne lai ki iwe pat ki khun ki babyang pin kwa em itu indang banlen swimming ikwa banle basketball banle music te kumjuru ye ini ikhun ibalada da de bala diagnose le ba dan autism ru pide ban ai ka ju kala kum ba pi ai ki we namar ba dada pila ai na du ning kong em kamut kila ben ban le Kabaya day pat baka ni kajing yashim benta la ni kajing yarap jong ka imlang ka salang le si gibukum gini kina kila bani kendu shibon kini kajing sapet ben la ni kata baki ong ka stigmatization la ni kajing pet ben pet po eki ti ka ay badon kam mo kum imlang salang makin le ban pelat ya ka ek gibukum kata ti kum ka society kum ki ba shong ha ka mo jeli ha ka imlang salang ngim de ningkong shwa ngi de ban sung thu ngi de ban ka jing sung thu ngim de ban pet yaki kumo pyong mo ban pet po yaki ho ki don kata ka condition ngim de ban pet yaki kum kita gi badon kata ka jing tuna henry bangin pet empathize ken ngi de ban sung sun ngi de ban empathize nang ta ngi de ru ban ai ka awareness shaki pat ba kini ki khna ni ki brio ki badon autism ki badon autistic kim de ki ba pher ho ki don ka jing pher ha ka rukom prakhat ka rukom henre kim ki de hi ki de jing thau ko dor jong ble ki mo ti kom ta ken te ke jing shim benta long kadai lang jugi pat ba ro mom de ban le berat situ school ba hikai ko mikini ani mo ni ban yarap ban ai la what le se ki program ka snong ka thau ka imlang salang lani haki jaka nyam mo ko ki balang lani haki mani lani kinu gi jing kai nyam don kam ban ai la ekim dai ban tamba ka we em ha ka jing smo ka jong ha ka long ka sedang na yeng te kadai ho la da na yeng pi pinya lam be chikinu ki jing don ki jing khawai ki jing ya ni le khasi jing ni le ki jing benta ba ken long kum tan mo ka jing ya long tali bhati shi yeng shi sam ti tamba ki don hi pede ka tu ka ni ki long yeng long sam batang shula don kinu ki jing ja ha yeng ha sam ni la sedang ban bu ri no ti ki khun ki badon ka ni ka jing long autism ka tu kan ka de ka jing bakla la da mangi na yeng ngimla bangin pen iya ka perthai ti kum no kan ka perthai ru kan accept ya kita kan shim ba kan ong ba o ngi de ban kan thup lang ki kena ne ki people ba don autism mo ti ka e barok ka sedang na yeng ti nang tu pat sa ka school ken ti tamba ka school ki bon ki school hang ne ha po shalong jingi ru ki la sedang itu hi kata ki la sedang shim admission hi moi ki ni ki kena ru ki badon autism ni ki dang don hi pede ki babon hi kim pat la ban ong ba kin bu lang ye ki ni ki kena ki badon autism ban hi kai lang bat ki bam don e mo ti ka tu ru ka de ka we ka benta ka ba ka school ru ka de ka nuksa ka baningkong ka bala ban pen wan lam wan ra ya ka imlang salang te bangin ya kali bangin minum ken po ken manui itu ni de ban pet lang kumju kan dai ho te khindiat shabangin pen kut ya kan ka program ki kentien mo ek ba pidon ban ong na ka benta ki mi ki pa ki ba pai kan program nam ta ki pa bar ken tong sedang na pi kong Josephine ngati ngan ong kumno ken namar ba ngi la ya tre hang ni ha po school la katu kat ni mo ti kawai ka banga shukwa ban ong ye ki kimi ki pa ka long balada pila ya lam mi ti ko jong pi
hakanu kanu ka benta jong bakin yo jing yarap dai ya le ban yai ne ba hakatu ka jing yaram namar balai lada syaturu pilet long pilet wat ti pisulit wat lat lenti tambala dana yin pimle e pedena la de te kam don jing mentoi e ka baning kong he ka de ban start hi ka de ban sedang hi na la de na ye te lada na yin pitrei si tom ha ban pi watang long komendai di lada don ki kena ki bawa na meri dai ya le ban shimlut ke jing yarap ka bangi anang ni na meri dai na le de sha wei sha ar sha lai na mar ka tu le kadang wan ra jing klumar shu ha ka ki kun ki jongki ti ka ba ar pa de ka long ba ki kemi ki pa bat ki bahayeng hasam ki badon lang em ki de banya trelang ki de banya don lang ha ka ki de banya renti ken lada iwe I aimon ini ilong strek mo katuru ka wan ra ka jing klumar ki jaka ki kelung ki kena kin bed pi kwa ba kin long babiang jaka ba pinyu iya kata pinyu iman ka jing klumar sudah tika de ka jing long renti hayeng hasam ka de ka ba kong samba katang kata hi ka we gin kong ka de bagi de ban accept mo acceptance sudah de ban pediang kanu ka kalaban nom detang autism kalaban de gawe ka jing accept ka jing pediang jong pi ya ka ka ba pi yo ya ka ba pi don kum mentau ki kun kum autism da pi pediang ya ka nang ta enjoy celebrate le kemen ha ki berit tam ki progress ki jing la ki jong ki kata ka de ka we ka ban benjulur ya ki nang ta kum bo ngi Miss Josephine ru ba kim de than ban passion shatai long yang ne long patient long perseverance Yaisha long ba yaisha long ba ya bala ban long ban up ban you can ban nom kerki mo te teng ka jing long anxious ka jong pi mo ki parents ki kwa yo ino ji yarap hang ni te pi jaka ukun undang kani undang ke undang you pi dang pen you shu ke te ka tang kata hi pin accept pin pediang ya ka ka ba pi mo ha ka jing em ka jong pi ban yo jing hikai la de kumno ban ya pen biang bat ya kani jing don kam mo ti hadian mangila yo katu gejing ya kren gejing fliu jing mut katu kat ne mentan bat e kong Josephine ba e kong Karisa te menta yang in ya lam shapi ban pet e kini gejing sakri ke ba kani ka school ka a ye ki khna ki badon ya kani ka condition lani kata ka jinglong kata ka ki ong ka autism bat pinyo e ka e gejing don kam ka e ka ba kirap lengba kani ka center Rectangle, where? No need. Yes. Circle. Very good. Put here. Do. Very nice. Good boy. Very good. Yes. Good. Good. Triangle. Put here also is okay. Put here also. Yes. Good. Yes, very good. See, what shape is this? Very good. Rectangle. Yes, very good. Very nice. What shape is this? This is star. This is circle. Very good. Good afternoon, everyone. Now it's roll call time. Roll call time. Sandapuram. Mesha. Emon, Rickyson, Emily, One Kitbok, Pragyan. Present, Miss.
First turn. Sandapuram. Wednesday in a basket. Put Wednesday in a basket. Sanda. Put Wednesday in a basket. Sanda's turn. Over. Next, Misha. Put Wednesday in a basket. Put Wednesday in a basket. Misha. Put Wednesday in a basket. Wednesday in the basket. Put Wednesday in the basket. Put Wednesday in the basket. Misha's turn. Over. Next, Amon. Put Wednesday in the basket. Put Wednesday in the basket. Amon. Put Wednesday in the basket. What day it is today? Today is Wednesday. Wednesday. Okay. Amon's turn. Over. Next, Rikki-san. Put Wednesday in the basket. Put Wednesday in the basket. Rikki-san. Put Wednesday in the basket. What day is today? Very good. Ricky's turn. Over. Now it's snack time. Snack time. In today's snacks, we have apples. Apples. In today's snack, we have apples. Yes. First turn, Pragyan. What do you want? What do you want, Pragyan? I want apple. Look here. Pragyan's turn. Over. Next, last turn, Sanda. What do you want, Sanda? I want apple. Apple. Sanda's turn. Over. Now it's music time. Music time. Okay, we'll now start with the activity. The first step, you have to jump inside the hoop, okay? One, on the count of 1, 2, and 3. Come on. Yes. Now jump out of the hoop. 1, 2, and 3. Yes. Now you flip the chair. Flip the chair. Yes. Flip the chair. Flip the chair, Wanyam. Come on, come on. Yes.
Flip the chair. Yes. Next. Now flip the chair. Flip the chair. Flip the chair. One yum. Come on. Hold the chair. Flip the chair. Flip the chair. Flip the chair. Nicely. Nicely. Yes. We will be doing an experiment today, and I want Rudolph to read what's written on the board. Can you stand up, Rudolph? Can you read? Thank you so much, Rudolph. Sit down. So we will be showing the presence of water in vegetables. So what do I have here? Can you see? Knife. No, here on the plate, what is it I have? Tomato, Yes. and cucumber. Tomato, potato and cucumber. So what are these? These are what? Are they fruits? They are vegetables. Very good. So in this experiment, we will be learning about the presence of water in the vegetables. How do we do that? Now when we cut these vegetables, I want Rudolph to cut. What is this? Okay, so he'll be cutting. Cut. Yes. Be careful with your hand. Be careful with your hand. Cut. Cut. Yes. Okay. Thank you. Okay. Now Rudolph, you take this and squeeze it. Squeeze it here. Can you see what is coming out? Water. The juice of the tomato. It has water. So this shows that this vegetable has got what? It has got what? Water. Now shall we do with this potato? Can you cut the potato now? Okay. Can you see? What is there? Potato. What is there in the potato? There is water. Now how do we know that there is water? We take this and then we put here. Alright. Now you see, touch this. Is this wet or not? Is it wet? Is it wet? Yes. It is wet. Good afternoon, everyone. Miss. Okay, what are we having now? Library. We are having library. Okay, what we are doing in the library? Ngili ayuh library? Huh? Ngili ayuh library ke loh? Itu. Only story. We Story. read books. Book. You want to read story? Okay. Now each one of you will choose one book from the basket. Okay? Now go and take one book. Only one book. Okay, Charlie? Everyone only one book. Go and take. Come. Everyone come inside. Come this side. Which book you want to take? Oh, from here. Only one book, okay? Two cat and the monkey. Go and sit that side. Only one book. Book you kok sim nang tu. Take. Albert, come this side. Take only one book more, Albert. Choose only one book. From here also you can choose. Okay, from here also you can choose. From here also. Take this one. Go and sit that side. The foolish crow. Okay. The bear. Okay. Everyone, let's start. Listen to Miss. Everyone. Pay attention, listen to Miss. Listen to Miss. Face the side. Hello. Face the side. Okay, everyone, listen. Do this. Macam ni.
do this. Do this. Everyone do this. Which one is your right? Yes, this one. Which one is your left? Yes, very good. Okay, we'll do this. We'll tap for 4 times. How many beats? How many? How many beats? Listen to Miss. How many beats? Yes, very good. How many beats? Everyone? O'Neill? Okay, we'll tap for 4 times, okay? We'll do right, left, right, left. Okay, do this. Right, left, right, left. Okay, we'll do from the start. 1, 2, 3, 4. Right, left, right, left. Right, left, right, left. Right, left, right, left. Oba, do this, Oba. Right, left, right, left. Right, left, right, left. Okay, do it by yourself. 1, 2, 3, 4. Right, left, right, left. Right, left, right, left. Right, left. Oba, Oba, Oba. 1, 2. Right, left, right, left. Right, left, right, left. Did you see? Okay, come. Sit. Stand up. Okay, play. Hold this. Hold. Right, left, right, left. Right, left, right, left. Okay, do it by yourself. Okay, okay, okay. Very good. Clap for him, everyone. Very good. Okay, stand up. Here, pose here. No need to look there. Do here. Very good. Yes. It's okay. Now, triangle shape. Very good. Give me 5. Give me 10. 10. Do this. Do this. Very good. Yellow. Now you will do something. This is yellow. Oh, very nice. Red. Good. Nice. Good. Blue. And this is green. Salt. Salt. Big salt. Red. Yellow. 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 Salt. Yellow. Very Yellow. good. Good job. Here. Very nice. Red. This is red. Very good. Very good. Good job. This is blue Good now. job. Blue. Now, bubbles. Yeah, bubbles. Ish. Where's the green? Check. Where's green? Pop. Yes. Bubbles. This is green. Wait. Wow. Bubbles. Finish. Wait. Wait. Yes. Wait. Ah, Hands on the table. Bubbles. Wow. Pop. Yes. Wow. Do this. Yes, I'll blow bubbles. Flip here like this. Now. Pop. Fix. Chish. Two. Chish. Fix. Do here. Quiet. Last one. One. Yes. Ini baju betul apa ni? Do this. Okay. Okay, now to press. Hold it like this. See? Take this. Like this. Like this. Now press here. And do. Yes. Press.
Okay, do your work. Do. Put in there. Very nice. Give it back to Miss. Give back to Miss. Ano to yung ano? Ano ni? This. Now we will join that. See, join up like this. Up, down, up, Yes, down. good. With pencil. Nice. Up. Good job. Down. Now you do up, down, from duck to duck. Yes, very good. Now here, Do your work. stop. Now here, you can do. Very good. Now do it by Quiet. yourself. Do your work quietly. No need to cry. It's okay. Yes. Do come here. Yeah. Good. Yes, good. Give me 5. Here. Now you will join. Green to green. One here last. Like this. Yes. Here do. Green to green. Wow. Blue. Good Yellow job, to Hannah. yellow dots. Good job. Red Good to red. job. Give me 5. Yes. Now join. Give me 10. Very good. Amazing. Now bubbles. Very good. Kani kadika kelas kabangi khot yaka ka vocational education training, okay, VET. Ngis dangi kadika kelas em yaka age group ka jongki from nado ka khat rius nem shaneng mo. Te ki kam ki bangi ai ki khna hang ne ki de ki balaj na po ka class 8 ki wan hang ne kadika course ka ba de license mo. The license kata ka course bat ngidon shibun ki kam ki bangi hikai hang ne ya ka bamentangi penen kam hado khandai tali kita ki kam ki bangi hikai ki khna mo kumba pio I menta ka ne ka de ka bracelet making te ka ne ka de ka bracelet making ini isna envelope hang ne ki neru ki decorate la ne ki pen decorate ye kini ki envelope mo
Namar kini baru khaj em ni day ya ki ha kapor ka bangi don kanu ka function ha school ke. Nalor kani kuma piong kilayo I mene kile ya ka bakery kile ya ka cooking chatai. Nalor ki turu ni don sa candle making. Bashna ki mombati pi. Ya ki mombati ru ni shna ki bun ki design. Mde e tang bashu ong bashu shna itu mombati. Hendai ni da don de ki design bangi yale ngi kai ki khna. But nalor nang kataru ni don sa kani ka ni shna sa ki paper bags mo. Kini ki carry bags. Fila banyo I hang to kitai. Kita kini carry bags ke ba ki give bags ke ba ki kena kisna te nalo nang tahiru mde tang kitu tingidon saki ngidon sakini ki bekishna ki earrings so skor mo te nang ta ki jingdeng ki bekishna bat nalo nang tangidon saki block print mo ba kawai ki tag block print kadai ke ba ki block print mde tang haki paper ngile haki fabrics ru ngile hakini ki tablecloth ngile hai handkerchief all those mo te nalo nang tahiru. Besides that, ngidon sa kinika, ngidon sa ka bakery kung mangiong mene. Katu ka bakery em kay simple bakery yaki. Mde tang kata ka boong ikan shnai ki balalong kum balong yam ki way mo. Ndai ka jing hikai kini ki khna ni sedang ki na do basic. Te ka jing wan hang ni ki khna mde bikishwan direct na classroom wat haki class 7 but class 8 ru ila hikai lupa yaki bikin don kata ka pre vocational mo. Ba ondal alait nang ni nakalai snem gi bakila dep ya kani ka training ngidon sa kata ka production unit ka bangi khot ya ka mo te kani ka production unit kade ki khna ki bahang ni kan dei no tang ka benta ka bakin habban produce kin de yaki kin yo khandiat I amount kum ka benta kum ba motivate yaki kum no ba bakin shna khambon ani khambha kan te kita kade ki kam ki bangi pendep hang ni pok ka vocational mo. Okay, then. Mom, come from this side. This side. You start from here. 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 Start from here. Start from the corner. Nang ni nak kendong to. Chim. Mom. Sneha, you come here. Then you come from there. You do from here. Do from here. Okay. You do from here. Do. Mom.